Balay baki brew ki shakting ya katma ya kisngi bakhadu ya kisngi ka jing shenshar umrat kla. Hato kane ka jing shakting kalong tang ka jing berkat lane kaban saja hisha. Katkum ka Bible ka korba ju ki Kristan lane wat ka Quran ka konyam ju ki Muslim kalau da betul lupa ya ka jing ja haki sngi bakhadu ka ai kaban saja. Ki Kristan kin sharpen shitom bat kin sharpen ya bro. Tang naman ta baki ngai bat bot ya Jesu. Bat habang ipule ya kitab Quran ngilap ba kajing sharpen shitom bat sharpen ya ben ya kirungai Muslim ru kan saja hagi ta kisui bak hadu. Katkum kajing tho ngilap bat shem bat don kajing itu lupa kila jia kila deblong don kibom patjia kiban sajaro. Te haba kumta baleng in da kuslai shapang da ki baro. Nanta tong in ya kren shapang ka jing im Kristan. Haka jing shisha habang ya sngau shapang ki tamam. But habang ya sngau shapang ka jing jia ki ba lai project ki ba lai kom. Habang ya sngau shapang ka jing shinshar utam raklau. Kita baro. Ini ban keman bangin ong lano man one go try lano man one man shintino yala kijong kata kebangin wai man kasni habang ilai sharing mone injirwai kata kajirwai Henry kata kajirwai jungi kashilong tang kum kitu gibreu ki bala ruai ha restaurant ban pen bang ni kitu ginawan bang ban pen subhai ginawan bang restaurant kata gare cafe ladang ilong shisha ki true Christian ki Kristan ki ba shisha ki ba up shisha ki ginawan try ninda terang ban yo ino dek ki kata kasni ki ba kadu ninda duai bagana jia mentai bangin yo syam no ye kiru ko tabale bangin yo syam no ban ye syam no bal jisu ni shapting bala ni shapting namar kai ke baja kai ka kentin ke bakaduk bang bang bala ni shapting ye kini kijing jia haba jia ki tma mata ka tma Israel par Palestine nata ka jinga berngam ka ria mereka ka jing berngam ka Rusia ka jing berngam kini kiri ki help kleinbor ni kiri pa ni kiri san kiri mensim ni ruai blai abschwase nomor ni dang bernu di ne partai kadang bon kita abschwas ni enjoy shwa ka jing long Kristan ka jing lai chakri ka jing lai ruai jing man kasi Shilong tang kateng am ni sukan he tang kateng am ada kada not kam don ye kabamot ba ni empat long ban khot ade bang ye kwa pa syam madu gai abshwa jisu pe ni empat kwa ban ni ma duai man kasni ablay yarap ada ublay wan yung abshwa kapor kampat day na ban man habang jisu pe gitu upe ki ksut parung gitu kismiang ki yap hado hajar kayak itu aja gitu kibriu nda kini kinong abslen kila leche shnong kila leche tu kayak itu aja laong ba nda kini kirang ba shnong kini kibriu shnong kila wan kila yi jisu kila shapting kyo ko jisu kila yo nim kwa mwan kane shnong ki shapting yo jisu sa punya upload ini jingri YouTube ke spam point ki kyo kila no te kim don kam jingar up shibon kinong pang hasong thau don kim don kam te jisu le no kata kare ka jing shisha bangiru inang puta
God bless you.